ai ku play senam thamai basung dia kan ga sengi ngakwa ba pen EP kuwe ka secret setting ka ba baro ki ba penon kam ya Paytm Google Pay dan Phone Pay bat kum ta ter pidon kam ban check ya kan ka privacy setting ka jong phi lem kum ta ka pisa jong phi kala ban sha deduct lani sha minus lani sha khati ha ko no ko por namar ka phi krambu ya katiki auto pay automatic payment tangba teng phi download kinu ki application lane ki third party apps na ka na Play Store lane na kinu ki website official website lane ki announced website ndala install tipikin mau ki pa ni ki ka permission na phi bar hadin ba ki la pa ni ka permission pade pi ai be allowed klem na puli bnia ye ki tu ki jingtho pi ai be allowed ki pan permission na phi ki ong ngila ne man pe ki dur jong phi la man access ki dur jong phi ye ki contact number jong phi ye ka bank statement jong phi phim puli bhai kata phi ai allowed na kata daw kitu kiyo ya ka personal data jong phi never ma phi ai permission ki te manta ngan pen EV chipu manta phi dei ba panon kam yo GP phi click to GP phi check ya ka setting ni ta GP la le nang tu te phi inam hang ne ba tho you phi click nang tu you nang ta sale hang ne ba tho ne auto pay click hang tu te phi hang ne pe nga don artli te kini ki ba nga don artli mdei ki ba nga bakla la name de ba nga shu ai permission hi kum tu ki de ki ba nga don kam te namar ba nga klet ban siwi ki manu panai ting le kum no nga I be jeke te nga I be kum tu bat nga bu automatic payment te ma phi pa de man ta la dam de pa ma phi bu kum kini artli ne we la dam de pa ma phi bu phi le no ban close ki ne phi click hang tu and phi la dep click te scroll down sharum phi hang ne ba tho cancel auto pay hang cancel auto pay te la de phi click hang tu kan pan na phi kan ga hang ne phi nam cancelling this auto pay will stop all your scheduled payments are you sure wants to proceed te la de phi ong yes cancel auto pay phi click hang tu kan pan na phi your password and phi la enter your password am katu ka ba sha khate le ne phi sha minus sha deduct man nu banayam ka sange no kidon ki application ngat EP pe kum hang ne pe kum kani ka week application kum bunia ke ba menshua nga pendon kam tang badin tu nga close no kadin la dep close pi na mang ne ba tho auto pay cancel kamut kala dep cancel kani kam shim pisa shu pi nam pat kai kini kat kini babun te don pada ngan di thu pin dai ngaru ha ko du ko por ngam tip am ngabu bai ngam check ra sorry ngam check en hadin nang tu pedang ong kum no ka pisa junga ka ja bin bang chispa khnai pu kandai pi na gong kini laispa khnai pu kandai ti hadin bang la check ya ka setting jong UGP junga pedang alam ba ka don ka automatic payment kan ti kum ta pedang ale kum no ngak legi kane nga close no ban mata pede kam deduct shu ngala long save te mata pending tem don live dengan don active artli ti kini nga I ba namar ba ki bang bu khnang te ma phi pada la dam de ba ma phi bu am phi la ban cancel ya ka ha ko nu ko por te number 2 la da phi de ba non kam pada Paytm phi la ya Paytm kaju ka rukom guna ne phi nam ngam tip la da phi bu dur te pin su I hang ne nang tu na left side shaka diang click hang tu na ta scroll down hang ne phi nam ne ba tho automatic payment click hang tu nda phi la click to ka tu ga auto payment nga hang ne ru dang baklang don ka we ngadon kini ka brand life tikene nga bu khnang kum tu tie kene ptela danga kene phi nam shitengka tie kene la danga ko apan cancel phi nam hang ne ba tho phila ban post ro phila ban cancel ro la phi cancel hang tu kalong tu ti kin pan na phi ek reason bali phi ko apan close na kindly provide a cancellation reason to help us serve you better hang ne phi ikni kitak ba pule ba kila tho ajrong ki ong sngo ba pan na phi ya kadaw balei ba phi cancel no la ne phi weng no ya kane ka automatic payment te ma phi pade ang tu kan phila banai kan no daw tenga matangam le te phi pade kan no ko por phila banai kan ka other place nai amount was deducted post cancellation le ne kan no ka daw ko jong phi te kum to ha ka bidi pat ka GP dan Paytm te u phone pay ru long kum ju hi tambanga khram panon kam phone pay man chuang panon kam mantanga khram panon kam phone pay shu te la da phi dei ki panon kam be phone pay phila ban le ka ju ka step pada te khule shibun e ba phi pa je ka video ka jonga ka ni ka por khule shibun te la da phi ko ban
tip company asyusyo hagi pedi pebun ki information hagi ni ki teknologi ke pamenta pila ban follow yang hapo WhatsApp tu pila yang ne hapo WhatsApp jonga da pila hapo WhatsApp pinyo i badon kenika di mukim mobile repairing center hari ni pinyo shibun ki information menta nani shiban nang update ki don mobile repairing ki don kini ki accessories bat ki we de bat kum kini ki information ru ngindang update nag we ko por we pat telada piko aban tip company pila ban follow yang lane lada phim sngonang ba phille kum de pila ban call ha ganun go por how number chunga kanai lai riu ar sau pranot san kanai ngani rap phi kumno ban save ya ka setting ke jong ki pe kinu ki payment application jong phi te menta ngapen EP kene but next time pada ngan sapen EP saya ka setting jong ke phone ti kublish pun ya mata ki por ba kodor jong phi blend kur ko EP